Ka jaka ai jinghikai ki samla kaba la tip kum ka Auxilium Skill Training Center kaba don ha Khapmara Bhoirymbong, kaba ai jinghikai bapher bapher sha ki khun samla mynta la ar tylli ki snem, ha kaba ha kane ka sngi ka 24 tarik Kyllalyngkot ka dei ruh ka sngi sah kynmaw kum ka sngi kaba la sdang ïa kata ka center. Bad ka la ïoh ruh ban sam noh ïa ki syrnot sha ki 29 ngut ki samla kiba la pyndep ïa ka jingshah hikai ha ka Domestic Data Entry Operator kaba la bei tyngka da ka Meghalaya State Skill Development Society Shillong. Bad ïa ki 10 ngut kiba la pyndep ïa ka Self Employed Tailoring kaba la kyrchan hi da ka Auxilium Skill Training Center. Bad na pdeng kitei ki khun samla la sam ruh ïa ka syrnot topper ha katei ka jingshah hikai kiba kynthup ïa ka samla Victoria Stan bad u samla Bester Yostan. Ha kane ka sngi la wan ban sam ïa ki syrnot sha ki khun samla da u Bah Albinus Lyngdoh kum u kongsan, ha ka jingdon lang u Bah R S Nongbreh, Assistant Director MSME kum symbud kongsan, ka Kong Stephina Nongbreh, SDO, ka Sister Manusha L Nonglait, Sister Jubilee Mary Dkhar, ka Sister Jemima Pohrmen, Professional Economer Shillong Province, lem bad kiwei kiwei. Kum ban shu ïathuh, kane ka center ka ai ruh ïa ka jinghikai kaba kynthup naduh ka jinghikai computer, fashion design, self employed tailoring, art and craft, food processing, agriculture bad kiwei kiwei ki jait jinghikai kiba hap ban siew bad kiba ïoh ei. Haduh mynta kane ka jaka ai jinghikai ka la dep ban pyntrim haduh 500 ngut tam ki khun samla na kitei ki thaiñ bapher bapher. Ban ïapyrkhat ïa ka kam ïam na ka bynta ka jingteh ka Bangla Presbyterian. Nang step hangtei ruh ban ïa 53% Bangla. Namar balei? Namar ka jingïarap lane ka jingïadon bynta lang, ka jingshakri lang jong ngi, para briew ïa ka pynïakynduh ïa ngi ban shakri lang ïa U Blei. Te para briew ba don ka jingïadei, sa katno ngi ïoh jingïadei U Blei. Hynrei U Blei u la phah ïa ngi ka jingïadei jong ngi, para kumne hi. Ba ngin shakri lang, ngin ïa lang, ngin ïa lang, ngin ïa lang, kiei kiei ba ngi dei ban leh, kiei ba ngi lah, ngi dei ban leh ïa ka kam. Bad kaei ka jinglong ka jong nga ka long, haba ki peit ngan tip na ka ïarap ka jong u. Hynrei nga la ïoh ïarap kumne. Nga ïoh ïarap na shisha kumne kumta. Katba nga la ïoh ïarap, nga dang kmen na U Blei, nga sngewbha. Nga la ïoh ïarap sha ka mynsiem jong u Trai ruh. Ba nga kmen. Namar balei nga la ïoh ban sngewbha ïa ki paralok parajor, ïa ki sister, ka la kumta ter ter. Te dei na kata ïa ki sister ruh, ngam ïohi ba ka, ïa ki sister ïa ki relation ïa nga ba ka memorandum kan ai sha nga, dei tang kawei sister ko. Thoh ko ïa ki relation ha ka kyrteng jong nga, bad ki paralok jong nga kiba ïoh na kine lai ngut. Bad khnang ba ngi ïoh lai song lai ngut. Ban ïa peit ïa ki eh ki san ki hangne. Namar ka kyrteng ka dei ka kyrteng. Te la kumno kumno. Sngewbha pyni kawei ka kyrteng ka liang jong phi, ki sister ba pynshai ka hangne hapoh Khapmara khnang ba ngi la ïoh ngi song ngi la ïoh rah na ka kyrteng peit ka kyrteng. La khot ïa phi da shi kyrteng poi. La poi te ba la ka kyrteng ka la ïoh. Te ngi pyrkhat kumba jong ka kyrteng.